Gani gupor hai gani ka miet ke bamenta ke ba ningkong nga aingo yo play ya ka jing penyo ka jing play ya gani gupor ke ba corridor ya nga bangan yo ban ye dorika lang bat pi hai gani gupor ke bamenta ning ba ki jingduwai ke jing slok ne ka tien ke jing play hai gani ka miet ke bamenta Komangila pentiap agani ka tayo ka baladap bahaga ni ka miet ka mamantang idon ni ka Jingduwai online tila dadon na preng jampi hangnu hai gani ko por pilong ready long la kloy when the shimbantarang gani ko por ki Jingduwai
hai gane go por hai gane ka miet ke bamenta ngakwa ban duai na bata jongpi ki ki jingye sham ki jingye kendu ka jingyam ke jongpi utrai udan banle yepi ti shwa ka baginya let shakani ka benta ngapriang subha yepi ki parlok ki longkemi ki longkpa ki baju ya shementalang bat ngi na ko por shikopor lagalong ban shaskor ga ktien ga jongu blai haringkat ha ki jingduai bat na kalyang ga jong pi ki parlok ki bajuan shengi na ko por shikopor lingba ka mobile phone ne ba ki sms bat ba piwan shikapria an counseling center ke jangi ke ba man ko por piwan ban yetu yele ki jong ki jingye kendu ki jingye sham ke jongpi ti haga nego por nga priang snubha yupi yo dan na preng jupi kadang di ka por kadang di ka sien ka baningkong pi pet yang di ka program jang ka jingduai haga di ka miet ka bamenta ti utrai unyo ban kerku yupi utrai yo ban penkia yupi utrai yo ban pelai lot yupi haga di ka miet ka bamenta nga kwa tongin ye shim mentalang haga di ka por haga jingduai ngangit naga ni ka jaka da ka jinget ki Kyrpang ga jogu Jesu Christ ngan duai ni ga jaka bat bahang nu hono ba pidon ha ga ga por la ka pidon ni ga kamera shongkai ha ga kali ha ga kamera thia ha ka nu hono ga jaka ga ba pidon pipet ye ga ni ka program jaka jingduai ha ga ka miet ka bangiran shuya penbet dan ka badan thamai ye ga ni ka program jingduai man ke sngi palai man ke sngi basau ha ka por pra ba jeng ida kwa bangin ye duai rikat lang bat pi namarkat kum ki jingkerpat ki jengpi ki babon ki bawan bat ki bakwa banyo ki jingi selok rekat ki jingduai ti nga ko musyakri jong utrai nga pen kongo ye ka jingkerpat jengpi ti ngala pelat knang ye ne ka wei na ka miet hakashitayo bangin yo ban ye duai rekat lang bat pi ti hagen go por ga bamenta hangru pidon ngin ye lek ban ya duai hai gane ko por ke bamenta ki jing don kam ge jong pi ko ki khon jong blai wat nom artatien wat nom no men siam u blai jangi udan man pen kya ivi u blai jangi udan ban pelai lo ivi bat ba u blai jangi udan ban le ya ka jing em ge jong pi ti hai gane ko por ke bamenta ngin ya pai she ka ktien ge jong blai heden ka tang se le choblai ke jing duai ki ki jing sham ge jong pi nan bu kata ge jing kali ge ni ku por ka le ni ki jing ya kendu le ni ki jing sham ha ka jing em ge jong pi ka ba pi ma yo le si ka jing ya kendu jong pi ka long yeng bab ka tu ka yen ge badan ha jam jong pi ka ye per ki jing ya kendu yo ki jing ge jong pi ki ye per na utu u parlok le ni ge tu ka parlok ka ba pi ya long parlok hala ki jing ya kendu ki jing sham hala ki jing ki ba pia kendu ha ka jing em ti hinroi ha ka ni ka miet ngawalam yi fi ka kubar ka ba bha ka ta ka long ba don ka bomla bat ublei jangi udei ublei ubala banle palap ya ka ka ba pi snutu ba de ka ka ba pia kendu ha ka jing em ga jing pi yo kata ka jing ka ba pia kendu ka jing bi happy kala palat kala krau palat hindrai ngara yu fi ki kon ke jong blai ha ga go por ha u blai jonga jong pi bangingi shakri han uni u blai Jehovah Nasi Jehovah Jireh Jehovah Shalom Jehovah Rafa haune ublei omdan ke weiru ka ba omdan ke weiru ka bomla badu blei changi ka wei po ko wei hau blei ka long ka bala de na gane ga dang a kerpat ki pi gane go por ki kon jong blei hang no pidon hai gane go por shania bat ngai hau blei u blei changi u de blei ba pen kya pikan mau gane go por Habau Jesu kuren si gini ki senran sepan ki ki jing kendu ki jing sham ha ka jing ya nanti ke jengki naga gospel ke jemu Marcos tanong ke sipong ke khot ke ba arponyo terper simpuli hang tu ki senran kilong discourage dan kilong no amen siam ha ke go por ha ka be ki pe ye la ka jong ka jing em
baki pek laga jong ka jingla brio jeki ki ong yo jisu u 80 u bala pat di banbut ya me lani banne ya ka ktian jamela ni kumta terter u jisu wang igi serang ge par ha u brio baro kalong go bomla ti om hanga kabut ha u play na ba ha u play baro ki long ki bala na kwa ma dong yipi ge go par ki kon jong play yo kata ka jingpang ge blan ke gm jepi kala slam palak yo pila penkrau ye gede jingpang yo pila ya ro ye gede jingpang ha ga jigem go jingpi bat ka jingpang le ni kata ka jing ha ga jigem pi kala yo bor ha dengan ong ye pi ha ka ne ko por ha ga ka miet ka bamenta ublei udon ban penkia ye pi ublei udon ban pla ye pi omdan ka bomla baru ublei jingilong ublei ki kamba balai bangan nut ban keren ye gini nomor bangat tiap ublei bangan syakri ublei bala ki kun jabri wat nom no amal siem wat nom artatien nomor barmon ke jing no amal siem ke jing artatien ka penjak ye ke jing ke jumpi ye ka jinget blei ringa ang ye ki kun ke jumri haba pi dan ke jinget au jesu christ dan ka bomla bat ublei dan ka bomla baru ublei hai gede go pon kan puli fi di ketien ke jung blai bat ngin saya duai gede go pon ngada kerpat pinam dai ban skip ban ino no ngakwa pin pe je do badakut bangin yo ban ya duai lang hai gede go pon ke ai ka ba pia kendo hai gede ka haga jingem ge jumpi hai gede go pon ngin ya duai bat nget bat nge challenge ne gede ge jeka uplay udon ban pinkia ipi komba uplay wale kamba shibun ki brio kiwan ban ai ke buram show try halakas ni ki bafon ye shangi ke bang pastor ke bapila yo ban ye dua yengi ngila yo ye ga jing pen kya ye ga jing pla ye ga jing ker khu ke jing ble ni da sku kumene ye ga ni bat nganget ha ga ne ke por ke bamentaru yo si pidon na ka kamera pia pang pidon rekat ka jing pang ha ga met ke jing pi nanong ye pi ha ga ne ke por ya isha tongen ye duai katu ke jingpang ke beran ke met jeng pi kan salit ha ke ni ke miet try and salit kamba ipi namar bangi syakri yang na ublei ki kamba it's nothing impossible but uni ublei bangi ngi syakri uday ublei berkrau ke syong tang ke badan kam ni ke badan kam kalam bat tang ke we ke tagalong syunget hu jesu daka donut baro badaka mensiem baro haba pinget show jesu uwei po we ubreu bawan show jesu haka por ka ministry ke jong jesu christ u jesu ju ong bangamla ban penkia ke ni ke jingpang ke ke jia kendo jong pi kim juan pai thli haka ba ki lek show jesu u jesu penkia ki ba ki man pai de ke jingkeban daki po daki spa daki hajar ki bri ki dan haka jing no men siem haka jing ling haka jing kut lat jaka jing iem haka baki let show jesu u jesu u ai ka jing pen kya bat haba u ai ka jing pen kya u ai ka jing pen kya ka ba pura ka ba shisha bat ka ba janai na kwa madong yi pi ni go pon ki kun ga jang bele to pinyo ka jinget ha u jesu nomor bele nganong yi pi ngan kam slam kandiat ga ni go pon nomor don ki ba ong pastor ha ga go por ga pila doang la yo kya hi tiền rơi bắt đi hạt điên sụp lại bên này nghỉ pang biển cái đào là chú bám ye babon ki beri ki bafon bagi wan ai sengi bagi wan yutoi ngi ong ba ka dao baro kam dei na ubrim ju bakla ri bakla mapi ki ngi bakla ko no bustor ang na marba haga do ko por ka ba piwan shu jisu daga donut daga jinget daga jingkala bamut ba daga jing pendam temrit show try blay lo sha score ba du yo score pen kya hadien kata pisan jorno pihap no naga jinget pisang ban compromise biang Ceka pertei bat ceki AK bat ublay uskusi EP bat kawan biang gitu kini gede ke jeng sisa gi kon ke jeng ublay bat ngakwa EP ha gede ke mit bat kadam long komta haba pinget au jisu bat kak kum ga bai mel bat triang ngim dei ban pelai yu jisu ken mau gede ke kentei kebodan ke kien ke jeng ublay ne ke gospel ke jeng mafia lenong ke ba khatsan gede khot ke bar boy ki ong ika ka dika kentei nong kanan kadai ka kentei nong kanan ngada kwa bangan puli
ya gani ka ktian ka jong boleh ha gani ko por ka bamenta kani gani ka kentei nong kanan ka badon ka wei ka kuon bat gani ka kuon jeka ka don gani ka jingpang ka ba krau ba ka lenong ka ba khatsan ba piot song ba khatsan di khot ka ba ar puwei ka yetu ingi gani ka jingja ka ba krau ba ba jisu u ye ro gani ka burio jangan puli gani ka ktian ka jong boleh gani ko por bat ngin saya duai ha gani ka miet ka bameta kat bangan puli gani ka ktian jong boleh nget bat ngati kena kat ba pinang yo sno na gede jeka u play unang penkhia hadu banda kot kene ke program pe yo sno ile de ba pilong bala khia kran ka ongom ni tongan puli ti habau jisu ulami no nang ta ulale shap shaki phang ka tyros bat sidon hakmiru ka kentei nong kanan kala wan na kita ki phang bat kala kerpat yo kadaong to isin yang ako try ukuno David kakun changa ka kordit baka shong ksut henry syam la jubab haka shikan tien ru kisran chukuti haba kilyawan hajan kilaya karpa yo kida ong to plait no yaka nabaka pertajam na dien jangi udaya tu ula ong ti syam la pha yang handai tang hakita kilang brot ke belajano na kayeng Israel henry ha ba kalawan kalamane dem hau kadaong ko turai to ya rap yang rei ulaya tu bad ula ong ombit ban chiam ya ka jingban ki khon bat ban brat ya ka hakikso kati kala ya tu shisha ko turai Henry wat ki kso ki yabam na kita ki bala lewat ki bala hap na kami ki kenrat jongki. Enda kum tahu jisu la yetu badula ong haka. Ko kentei ke bakrau ke jinget jengpa. To kan long yepa. Kumba pamon ke kun jongka kalai kea nadu kata kepor. Kene gede ke ketian ke jengu belai. Hang du pidon. Kede ke long ke badon kamparat ba pin shashkot. Bat bangin ye tuai hai gede ke miet ke bamenda. Kani ke kentei nong kanam. Nan peri pi kendiat. Ye gede ke ketian jung trai kenang bakan rung gede ke jinget. Kan rung gede ke ketian ke jengu belai. Bat bau belai udon ban pen kia ivi. Kani ke kentei nong kanan. Kadai ke gentle ke klemdei ke jo. Kadai ke gentle ke bom nget belai. Te ke cuyo sngau bau jisu di unong pen kia obayat. Hai gede ke ri Palestian hai gede ke por. Habau jisu lek chini shetai lek ki kamba. Bat ki yo kia ki beri ki ba shong ksut ki ba pang ki ba yap ki ba dekok ki ba bonjat. Habau jisu lek. Yo kia bat kani ka kenti nong kanan kayo sngau ya katakan nam ka bau jisu. Bat ka don ka kun jangka ka badon ka jingpang bala proses daging men siem baman. Bat ka ni ka kun jaka sa bakan yap no on the Bible. Kayo sngau shepang u Jesus Christ. Ka i ya ka kun jaka shuyen. Bat ka let ya kundo yu jisu. Na sngau ku mau jisu don haga kamera. Rengkat bat kisengran yu sebuon. Yu weru de. Bat ka neka kong ka wan da ka jingkut jingmut da ka jing snow pang kya ka mensiam. Da ka jingkut lap du jingkerman ha ka jingem ka wan show jisu. Yo le si da usnyo bagala shukap kala shuyam kala shulenya. Ka wan show jisu Christ ka klem yo isu ya no. Ka wat bek ya u Jesu. Kada keli oleh si na ki parlok le ki breu halenti singkin kada ong hanu syong utau Jesu ngakwa ban ya kendo bat ur. Haga dago por kili ya tu patengil si ki beri udon hangta kumta ka rung kruk haga da ka yeng ba u Jesu syong hangta. Kat ba unong don hangta ka rung hangta bat ka ong. Jesu kon jeng u David to isen yang baka kun jangan baka pangkor dit sabakan yap no kala kerpat yu jisu ka klem kan mau shu ya karan keram ka klem kan mau shu ya nu tang bakan yo jengerap ka le shu jisu bat onda ka poi
hanta kat bau Jisu kat nigi senran dise ki don ki rangba ki buat lang yo Jisu ke daga jaka ka jingker pat jeng ni ka kong kala pentut kala penwit ye ki nigi babon ki bodon ha daga jaka ti hinre namar baka brio ka bala du jingkermen ka klam kenchu tang bakan yo jengyara kat baka kerpat yo Jisu u Jisu yo snow ulong le menti ya ka long kumba yo snow kumba yo i ya ka lag om Jisu kono David to isen enya ko kun janga ka don kam jenge bab kerki la da me pen slam kan sayap no Jisu le kumbong patio ya ka kedon ke jingpang ke mesiam ke jaka kat nu haba pipan jenge rap la dam don bati kini ke kong ring ke yutu ke yufi ye ke kubor ke babha wat la ka le kumta wat driu Jisu klan thi ye ka ule men thi le bom yo sngo ye ka reka klan thot ka yai ne bat ka yai kerpat ka yai ong Jisu ukono David to yusen e nga ka kun jangate ka don kam jigi sende u Jisu umthi Henry kini ki brio le ki senran ki badan reka lam badu Jisu ke digo por ki ong yo Jisu o Jisu to pelak no si ka kemut be no ya ka na barbalik ka pertajam bat nila put nila wit mengi Suma be no kani kamdei ti ka jo le ni kamdei ti ka kur jangi ki brio jangi te bali bakan wan hang ni be no ya ka ringan ong yu pi ka ni ka kong wat la ki ni ki brio ki badan la hang ka kamera ki klem ki ni ki beri ke la keren install dia ka da komuniti komentah rika klem snap ka klem ti ka way ka long nambar baka don kam ya uji su Christ ba uji su un yo le e ya ka mara na yo pi haga da ko por kat ba ki ong kumta ga de kong ka yai kerpat khadu uji su kren men ti ya ka nambar baka kala kerpat pala ko ong uji su ong eka ombit ban shem ye ki jingbam je ki khon sa brat lani aino she ki ksong rega ne ko ong yo uji su ge de ko par ko ong kumno wat ki ksoro ki bam ye kita ki bala hap na kami je ki kenra Jisu uplu ka mensiam omdei ka bau Jisu ule bom yo asngau ye ka tiền rơi ka jingle ga jogu Jisu ye ga ne ga kong kan ai jingi ka ye ni ki badon hasanda jogu tra Jisu ka plo ga ben siem ga jogu Jisu habo yo i ye ka jinga jonga de ka long kmi ka kerpat kong wat ki ksoro ki bam ye ga ki jingbam ki bahap da ka mit ka bamut namar ki jo bat ki gentle ka don ke jingya long nong shun thlong lo thlong sing hapreng jongki kimla ban ya runglang ban ya bamlang ban ya shonglang ki jo ya ki gentle ki nyo ki ken ki kom ki kso hadu kata ki ken dan ako dan buram ye de ki ni jo ringan ong ipi ke nega kong ko ong wat iki bala hap na ka mit jong ki kenrap manga ka bamut ha ka be ka tin manga ka ksongan bam bat ngan kari ngan tam yi kita ke bala hap shamadan chetbian ngan tam bat ngan bam nanta kat baga nega kong ko ong pa kalang dung ye ka donut ka jong Jesus Christ hadu bo Jisu la sha ye ke nega jing ong je ke nega kong kong om lele la dam mem ai kata ka baba ridangan suyo tangi ki batam ni ki bahap ki baprep nang ne nang tai ru ngan babat ngatip ke ki baprep ka kun jangan aying kan yok ya ka bakren ya ka jinget ka kren ya ka ktian ka jungu play wala men da wan ban bu kti nga ban ye slok bat nga jamai ru sukran tang da ka ktian ngat ka kun jangan kan yok ya kata ka de jinget jangan de ka kong haga go por ka Bible ka yetho ingu Jisu pelo ka donut ka mensiem bat uang ngen ka kentien ka bangala puli enda kum tau Jisu la yetho bat ula ong haka ko kentei ka ba krau ka jinget jengpa to kan long ye pa kum ba pamon
Kakun jaka kalakia tinaduk kata kepor. Kajinget kapenkia kikun ke jenguf lay. Kajing yang ne ban duai ban kerpat uji su un penkia. Ya kata kajingte, ya kata kajingkom hai kajingem ke jengpi. Tinggal kuat ban pelengkot bat bangan ong ngayu pi gini kepor. Pi long kum nu, la pi long kum gini ke kong nong kanan ni kum nu. Wat num tut no na Jesu haba pi duai. Season 2 PE ke klem treka ngongi pi wat nam tut no yai ne bat ublay udon ban pen kia pi hai ke dugu pon ke benta kene ke kentei nong kana nong Bible ke yai kerpat yu Jesu wat laki wait teng ye ke jeng shakri ke jeng pi teng ye ke jeng wat blay ke jeng pi teng ki bhaying ke besem le ti ki nong yalam ke dong sharai le ke beter ki wait yu pi ring ong yu pi pim dan kam ye ki pi dan kam yu Jesu. Haba pidon kam yu Jesu wat nam ngap igi di nong kren gede ka kong ka nam ngap igi nong kren ki nong ong be no ye ka kam ngap namar bale ka don kam ye ki kamba ka don kam yu Jesu bat ka jing yai shong yai kerpat jongka ka yai penpau ye kata ka jinget ka jongka ka Bible ka yu tu yang ni hadu ba u Jesu ong kraw ka jinget ka jongpa kokong. Kau ke jingit jumpa kokong. Ka Bible ko ang bahakata ka porhi ka kun jengka kalayo ya ka jing penkia ya ka jing pelat. Ong ye ro yu try hai ga dugu por pidan hangno. Ka jing kerpat minot jempi ka long kemi ka kun jempi ka yok ya. Ka jing kerpat minot jempi ka long kemi ulak jempi un yok ya. Ka jing kerpat minot jempi ulak ka lok jempi ki kun jempi kan yok ya. Ki bahaying besem jempi kan yok ya. Riler pitut nak mapi ka ying besem jempi kan am yok ya. Ta ka daw hai ka de ka miet ka bentang ka kwa. Ba to pin yai ne au Jesu da ka dong nuot baro bat da ka men siam baro. Om dan ke bomla badu pelai jengi. Hai kata ka klip mat hi ka ne ka kun jaka kala kya kran na kata ka jing pang kro na ka jing proses na ni kata ka jing senchar na ni ka jing le try kli gini ke bensim beman. Bat kala yo ye ka jing pen kya kala yo ye ka jing pelai lut. Ha kata ka mien. Ngakwa barang ye pi ha ka ni ka por ha ka ni ka miet pen yo ye ka jing pen kya. Ha ka ni ka miet pen yo ya ka jing pelai lut ke jong utrai Jesu ya kata ka jing pang katnu kala shong kala ri tengen kala penjejar ya ka jing jati ke ke jing pang ya ka met ke jing ping ong ha ka de ka miet trai on pen kia u play jong Abraham play jong Jacob play jong Isaac u play jong pi on pen kia ya pi ha ka de ka por tong ni dua hai gani ke por pemanda hangno pidon kai ke jing ye kendo kai ke jing pang ba pisem ha ga jing em be jopi ha ga de ga min utrai udon ban penkia udon ban pelat baru udon ban thau thamai ke jing pi pidon kenu ko ke jing pang compare pediang hai gani ke por ong Jesu konu David isen ayanga lala pidon ke jing pang haladi ong Jesu konu David isen nga mela isen ga de contain ong kanam ngaro ngadon kam yeme lada pidan gi kon gi ti bodan ge jingpang jate sha kom ki nu ge jingte jingkop ong Jesu lada mela isen ga kon de ge contain ong kanam ngaro ngadon gi kon ngakwa mamen isen ban plat na ka jingpang na ka jingte na ka jingkom de ki kon janga ki ya kendo ha ga jingyam ha ga ne go por u play unle kamba ipi tonge try pen kia ipi tonge ubli un pelai lot ipi gini gupor tongan duai gini gupor hangnu pidon kadon ha ke jaka kata ke jingpang ka ba pidon kat banga duai ni gini ke jaka bu ka kti ka mon jopi he gini ke jaka nan kren ha gini gupor de ke kirteng ke jogu Jesu bana Nazareth try Jesu un pen kia ipi banga ong ipi hadian ke jing pen kia wat nam ngap ai buram la shai ge ski pin phone kan yito ing pastor ngalayo jing pen kya ko mabon ba ngi brio man ka miet ke ski ki brio ki yo jing pen kya ngong piro pin yo jing pen kya ha ge ne ka miet mar ba play jing yu kwa ba yo e ka buram om de ba ngala mga ban pen kya re
ublay banganga sakri ubangangek utaon penkia evi hagan ka miet ka bamenda tongan duai na berjumpi ki kon ke jabli ke nikupor bat ke ti jbi de ke jaka bapipang la ka de ka kli yo klik skor ki khamat ke chadan ki jumut te perkap ke jumpi ka dok ka jumpi baro hagan nikupor keren de ke jinge ong jisu isen e yanga hagan nikupor ngan duai ke de ke klima jisu bayet ngawan shimetrai ke nikupor de ke kerteng ke jongu jisu banana suat a playing a duai ke ni kon jamatrai hang nu ke bekidon ki yo sngo ki pet ki shimanta ye gane ka program jaga jingduai ha ka de ka miet ka bamenta try ka de ka jingpang ka badan ha ka met chongki try ha ka score long bala khya ha ga de ka klema ka jingpang badan ka kli ka balong ngit ka ba king bayong ha ga de ka pot kan ya no ka kurteng ga jo Jesus Christ ka jingpang badan ka shuntur ha ki do banet para kalau nak jing thot ke badan ko try ka rendang ngadi ko por kan yala kalau nak jing pang badan ka met ka phat ngadi ko khon jong ble ngadi ko por try nga permana ye ka jing pen khia u Jesu nga permana ye ka jing plat ka jong u Jesu Christ ka permana ye ka jing parem ka jama Jesu bakora tetapi kita ke snam ka jong u Jesu Christ try nga aingo ye ka jing pen khia jama try hai ka de ka miet kan don ka jing plat hai ka de ka miet kan don ka jing pen khia jama try kalau ke jing su ke badan ko try ha ka kpo ki snir ki tor ki khlai ke jeng try ki no ke ki do jam ke badan jing mang jing thot ha ke de ka miet de ka kerteng ke jeng ble jeng Abraham jeng Isaac jeng Jacob ha ne ke po nga hukum ke jing pang ka pik ka de miet try be ye juga kan don ke jing plai lut ha ke ne ke po pa be ke de kran de ke jing jingam snam ke jeng Jesus Christ ha ke de ka miet kan don ke jing plai try be kini ki bri ke badan ke shakta hu toro khlai haga de ka miet no kon ke kerteng ke jo jisu tor bu khlai long bala khia ke kerteng u jisu ka ulong normal de ke jing sniu de ke jing thot haga de ke por ka don ke jing pe thliu haga de ka klimat nga kran ke kerteng u jisu banana rat long bala khia no haga de ke por ba menta jisu ba kor nga kran ye ke jing plai lu jamai ka ba dadi ke khot jo blai ka badan ke jing pang jing so jing thar ka singkai ngi ke po de ka kerteng ke jo jisu banana play men pen khia iki play hallelujah long bala kentil ke kerteng ke jo jisu Christ kini ki khon jama ko try hang nu ka ba kisang hang nu ka ba kidan ha ke po kan don ke jing plai lu ke jing mut ti perkan ka don ke jing plai lu ke men siam ke jing ki kadon ke jing pelai lu try ke jing ke sem je ke play pen khia i ke jing ling a pisa men siam ha ga ne go por kadon ke jing ling a pisa men siam pisa skor ne ke ktien ke jing ublei ke ne ke ktien je play kala tray phi ha ga ne go por ka jing ling a pisa men siam pidon ha ga jing yam ha ga ne go por u jisun pen khia pari phi ka de ke jing ling a pisa men siam ha ga de ke miet pen yo thia da ka kerteng u Jesus Christ banana frat pen yo thia sok yo thia sai kadam dan gadon ke jing vet ke jing wa ke jing tersai ne ke por kan klet no kan kria no de ke khon ke jing play try ngai ngo i ke jing play lu chana dalam u play chiki kamba try mi dar ka lang bat ki ha ke ne ke por hang nu hong ke ba ki don na play ngai ka don ke jing troy ke jing pen khia play chana ngai ka don ke jing play lu ke chana ye ka met ye ka men siam ke chiki play ai ngộ trai Giêsu và mẹ ngô ye gene go por je ka Jingduwai ai ngộ ime Giêsu ba ye ba me la pen khia gene gi khun je me go trai nga tep ye ka jing pen khia je ma play ai ngộ ime trai ba ye changa kerteng u Giêsu nga duai o Giêsu nga ai ngộ ime trai gene go por karon ke jing pen khia ka jung trai ye pi gene go por pi ngo ye ka ti jom le kat bang nga duai nga ngo ai gene go por ka don ka bon ka jung play khun ka jung play wadam arta tien ai ngộ ba yo try ai ngộ hai gane go por ai ngộ play dom nan pen khia ep play dom nan plai lot ep hai gane go por ka don ke jing tray ke jong man siam jong play ka don ke jing tray ka por play hai ka met jong pi ke ne ka jing pang ka balong jing thut jing wet ep kan ken ria hai gane ka miet hi wadam sange ai ngộ yo play duai hai gane go por ai show play ka puram ka tu ke jing su ka badon ka kpo jong pi ngayo i ka don ke jing tray ke jong play ka don ke jing pen khia ke jong play e ka jing em ke jong pi tang go wei ki khon chapli ka long wat e ka khmat ke jong trai
Shania ongum geniga kong. Geniga kentei non kanan. Kaba ap kermen hau jisu dekat donut baro. Play ti un penkia. Hai geniga por hanu pidon kadon ke jing tray ke jungu play. Play un penkia ipi ki kon ke jungu play. Play un penkia ipi. Jisu baye junga tray ke digi kon jama. Hai geniga miet jisu bakor junga tray. Haga bikin setia abalai ngada pelak no iga jing dorikat ke jema ngada keren no iga jing suk hai ke jubut de berkat iga jing suk hai ke mensiem ke jeki abalai kedua ke jing tek kedua ke jing kom kan ret ko troy niki ke jing skul tak skul wat ke jing pang ke jing kriu bar kan lek ne kemat ke jeki ai ngo ima jisu iga jing penkia jing ke jema iga ni ke benta troy ai shme ke buramba hallelujah hallelujah jisu bakar troy Try penkia UV. Kun ke jungu belai. Ini ke dega program jaga Jingduwai. Keba man ke sengi basau. Ni sedang haga por prabaje. Ngin sa duai ki wiki mat Jingduwai. Haki ni kita yo ke banang wan per. Ngada kwa ban pi penlut ika por. Hawa pila tiap ika por jaga Jingduwai ngakwa. Na pinwan syakmat menyeshim bentalang. Man ke sengi basau haga por prabaje ngidon ni ke program jaga Jingduwai yaki jing ika jingpi bat ngakwa ban ong yipi ki jingdon kam jingpi pila ban phone sengi lani ban SMS ngila ai ke nombor po screen pila ban phone sengi SMS sengi yathu ika ki jingdon kam ke jingpi khnang bangin yo ban duai ngada kerpat haga ni tayo ke banwan Pila ban pentip hang ni ye kita ki jingdon kam ge jingpi bat haga nega tayo ke banwan haka juk ka sengi haka juk ka miet haka juk ka kenta ka juk ka por ngin ye duai kita ki jingdon kam ge jingpi pentip bat ye thu ye ki ke ba pidon kam bat haga nega tayo ke banwan dan keren nega nega jeka bat u play udan ban pelaj loy ban penkhia ye pi Dila fikwa banwan ban ye kendu ban ngi se ke prian counseling sentaro ngi don apo nong stoy man ke sngi nado ke sngi ningkong hado ke sngi tho dien ado shipo shiteng hado san shiteng ngi don ha ke prian counseling sentar ban ai ke jing shakri ba bon ba ke bri ke ba wan shege ne ke jing shakri ba ke gitu ba don kam ni ke jing duai ke jing yeslok bat shibon Bat kamju ka ngisku tenat ban pentip sepi ki kon ke jung belai ngidon ke Bible study ki bodon hagi ni gidong ni gitan pila banwan ban yeshimenta ke ke Bible study ban syak skor ke jikai ka ktien ke jung belai man ke ski baar ha ke porsan baje san chipawa ngidon ban ai ke jikai ke ktien ke jung belai bat ke ski ublai ngidon ha ke por sau siteng man ke ski ublai Akwa pinwan ban yeshim benta bat ublay don ban penkia ipi blay don ban kerku ya ka jing bucepi tu blay kerku ublay undar kalang bat pi haga de kamiet haba pi yeshim benta lang haga de por gini ki Jingduwai haga de por ka benta blay kerku ipi tia sok yin se ya kendo pat haga ne ka tayo ka banwan haga sngi basau haga por prabaje tik yin sedang ni ka program jaga Jingduwai But ban la pikwa ban sha score yo so ngi jika ni ke tien ke jong blai pin snap man ke sngi man ke jan miet ngi ju upload ye ki jing hika ni ke tien ke jong blai ting plain ker khui pi tingin se ye champan ha ke ne ke tio ke ban khu blai shibon plain ker khui pi tia so amen